Ka jingjia accident kaba shyrkhei kaba la jia hynnin ka miet Sngi U Blei ka la wanrah ka jingkthang mynsiem ïa ki bahaïing bad kumjuh ruh ka tnat sports, ha kaba arngut ki mynsiem ki la duh noh ha shen tang namar ka jingñiah thurmur jong u nongñiah trong uba la don hapdeng ka jingbuaid kiad. Lah ruh ban pynkynmaw ba kane ka jingjia ka la jia ha ka janmiet Sngi U Blei ka 5 tarik Risaw, katba kitei ki rangbah ki dang thmu ban leit shaw ïa la ki officer ba kynthup ïa ka Kong Linza Fanny Syiem na nongbah Shillong, kaba dei ka District Sports Officer ka Resubelpara, bad u Bah V Kharbuki, District Agriculture Officer Resubelpara. Hynrei ki la mad pynban ïa katei ka jingjia ba sngewsih ha ka shnong Umsaw Nongkharai, hadien ba kawei ka trok ka la jam na shiliang sha shiliang surok ban rat syndon ïa katei ka Bolero. Na pdeng kitei ki arngut kiba la khlad ha shen, u Sanbert M Momin, u dei u nongñiah kali jong ka office ka District Sports Officer Resubelpara, bad u Smart Sangma, u dei u nongñiah kali jong ka office u District Agriculture Officer Resubelpara. Katba uwei pat uba la mynsaw ha katei ka jingjia, u Nikash M Momin, u dei u hynmen jong u Sanbert M Momin uba la synran lang bad ki. Ïa ka met jong kitei ki arngut ki nongñiah kali kiba la khlad ha katei ka jingjia la pynkit noh mynta ka sngi sha North Garo Hills hapdeng ka jingjaw ummat bad wan shaw da ki bahaïing hasem hadien ba la pyndep ïa ka postmortem bad ban pyndep ïa ka jingleh niam ba khatduh. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, na ka liang ka office u District Sports Officer Ri Bhoi District ki la pynpaw ka jingsngewsih halor kane ka jingjia ba khlem poi pyrkhat bad phah ruh ka khubor sngewlem sha ka ïing ka sem. Jungba ba adakba saniba dephante saniba chawari ya somoini bako rangkatba somoini bako wamang thangni jagi ko aro na ngun wamang ngani ching bibira ndakin an wamang kor mangani ching bibira mana phan an china agana chini karim skar pengrang jong adan wabirang wamang sar yang pagen ngun yang ani ramarang isoni dungi dakchak aro patia mai kam ani ke unan ching isoni ancheng isoni katarang chikban yagna isoni katarang wa agana agan pakba odai katam pot sa wa agana achina sal aro sina sal gena sal aro gemen ko pangpagat na sal ane isol agana uni gemen yandak ba sal lang ko ancheng mamung dakiba reshet na kata manja wat isoni don so gemen sal ane ancheng bina kata manchom mata uni gemen ancheng isolo bina aro wamang ni riani ramarang isol patichina. Let's pray.